ngarap da kajing sungo yo blay sa hisian hang ka por ka bamenta na ka benta jong fi ki ba sha score ka tin ka jong blay but ba pi pen mi ru ya ki ti so jong ka jing ka la ka bamut ha ka jing ka jong fi nga sungo abang yo ya ka report badon shibon na preng jong fi ka la ka bamut mdei ba pi pi thu henry ki brio ha ka shnong ki thu ki le i ka jing ka jong fi man shwa ka long kum no bat mentah kalong kumno hoi haga tu ki por ki ladon shibun ki bakran benya fi ki shibun ki bala nyu benya fi namar ba fi la kala ga mut ki mut ban tharaya fi ba fi la biet ne fi la le khle biet ne kala trei ga khli ga jong fi le ne ki la prakhat da kum wei bat da kum ne henry mentah namar ba fi la yai ne mentah fi la pen pau shi sha ya tau so jong ga jing ai ne bo dia tau so jong ga jing kala ga mut ga gm ga jong fi ki brio ki kala bamut shisha lang ba ga jim ga jong fi ba ki da lingo ya ka e ka ba ubleu la le ga jim ga jong fi men chwa ki tip ya fi ubreu ba di ba bam ki tip ya fi ubreu ba tim si ba tim sang ba tim ba tala ba ki breu kim snotanat ya fi ki ju kan ria na fi ki wit ya fi henry menta ki lingo namar ka jing kala ka bamut ya ka ba try ula le ga jim ga jong fi nga snongo na ka banta jong fi ba ngada dwai ro namta jong fi ba pinang long ka jing shai pinang long ka jing shai ngi ka no ka sngotenat haba ngi long ka jing shai den am tade hing ta haki por jong ki festivals ngi yu iru niam ba per ki bo iki lights ki bo ya ka jing shai haga por ka Christmas ne haga por Diwali ngi ba ki pendat ki light ki babon la hapulis bajar ba keleng-keleng la ne haki tu ki jakah tu ki pandal itnat ki pho tu ki la itnat babon ki breu na keleng-keleng ki yo snow ya kata jing itnat bat ki wan ru ki mi na la yeng sya tu ki puja pandal ne sya tu ki light Christmas la gadai sya ki jakah ki boper ki mi na la yeng ban wan ban pet ya kita ki light ki ba ki krik krak ki light ki babon ki rong namar ba kapen itnat kapen sosing ya kata ka imlang ka salang lene kata ka jaka kata ka sinong kapen itnat badon kini kilait tadeng ta habadon ka light ka atrak iki breu ka penwan iki breu ban mi na la ka yeng ban wan pet iki kata kilait kitu kilait ki dei tang kilait ki bala shubo ba ki dei ki artificial lights ya ka bala shupen itnat badeng ta banga aingo you play ba pipim dei ki artificial light henry pidei kita ki breu ki balong ki light original ka jing shai ka mi na phi ba de hang ta ba ki breu ha ba ki pet ya ka jing ke jong fi na mar ba phi la kala ka bomot na mar phi la pediang yu tra em ki breu ki wan ban pet ya fi ki breu ki wan ban jingo ya fi ba ki breu ki wan shapi na mar ba phi long kata ka jing shai ka atrak ya kita ki men sim ki ba kadar shapi bat pinda pet ru la da phi pen me laj mo da phi pen me laj la ka dei ke jaka ka ba kham kan dong pin i ki wan ki thap ali ha ka to ka laj ki wan tu ki scan ki wan ki tu ki perjong ni ki wan men yasno ha ka to ka laj kata ka dei ka jing shisha ba phi la long shisha kata ka jing sha jong ka perthai dei hang ta ba ki breu ki wan ken shapi ba dei ta final long ka daw ka jing kar khu final long ka daw jong ka jing men to ya ka hima ka jong blai ba ka jing kar pat ka jong ka long ye phi ba phin yai ne ado ka ba kot yai ne shibun ki breu ki la ya thu khana ro shapang jong fi banga sngongu shisha ba fila snap kham tam ye ni ga jingelap na ka tin ga jong blai ka bangi ai ro na ka potnet ba ka long ka jingkar khu ya phi ba ni ai ngo shisha ki breu ki bangim la ban mut dor ki breu ki bangim la ban perkhat ki le yo pediang yo tra ki la kala ka ba mut ba nga ai ngo yo blai ho ka kamram ka jungi ka long tam ban snow ka gospel ka kamram ka jungi ka long bangin bet bangin shu ai Henry ka jing penman ka dei ka jong trai banga snongo ba de trai ba penman ya fi ba pi pila pediang ya ka ni ka ktien ba pila pediang ini sembai ba pila pediang ya ta ka ka ba utrai a happy ba de heng ta ba pio ya ka ni ka bor ba de utrai ba pen roy ya fi ba penman ya fi ba nganget ba utrai unang pen so ya ka jing ka jong fi halaka sngi ha ba fi pediang you Jesus Christ ka dei ka ta ba utrai umman yang i bangin silong tangkum kita kitnat kiba husna au khalam sai so kitnat kiba yap nrei pinyai long kita kitnat kiba sai so namar haba sai so ukpa ungor no ikata katnat ka bom sai so bat ya ka ba sai so uklat ya ka ba kan yo sai so shibun tadeng ta ka gm ka jong fi kanang ye sai so bat kanang ye sai so bat de ta ka tin ka jong blai ka ong yauta ubadan shibun on ai shu ya o uta ubam dan wat ya kata ka ba don ro an shimno na o tadeng ta la da pi sai so fin nang ye sai so Rei kita ki bam sai so wat ya kata ka ba pi dan ro an shim no na pi kan tadeng ta tu nang long ka jing shai jong ga ni ka perthai
ba fin atrak iki breu shau Jesus Christ shaga jing pen em ga jong tra shaga jing et ga jong o nga sngongo ba ngada ai khublai ya phi sha wei ya ga ba fila ya ne ba ya ga fila long ga daw ga jing kar khu ada duai nga kar khu ya fi ka teng ga jong Jesus ba fin nang la ban ya na ka bor shaga bor o trahi nang pen kala nang pen kala dor ya firu na ka borom shaga borom de utrai bala khat ifi de utrai uba la jet ya fi ba de utrai bala pen ksan ya fi ba de ma uru ba pen don borom ya ga jing em ga jong fi ba ngai ngo utrai de ma u bla sat ya fi ba bla pen khot ya fi ba fi pinang li ba nyang li kum ka yor ngai ngo yu blai ba ka ta ga de ga jing sisa ba nga sngo komen om tang manga han rei ka beneng bor ka wei ka sngo komen na ka benta ka jing em ga jong fi ba tu nei long ba phiru ka ta ka mlo de yang ta la fi pe habangi bam ja la da kam don mlo kam bang la da ga de ga jing ta ka ba sma ubi ka no la dam don mlo kam don jing ma ta long ma phi ka ta ka mlo nam ta ka ni ka perthai ka de ka ba blat ka perthai ka de ka bam don jing ma te ma phi phe nei long ka ta ka jing bang ban ai jing bang ye ki breu ki bedang don ha ka ta ka jing blat jong ka jing em phi ai ma phi ya ta ka mlo ba ka mlo am tang ka pen bang rei ka mlo ro ka pen sa ne ka pen ne ya kata ka jingbam la da ka de ka do isi kle da ka melo si kelan melo ya ka khnang ba kan ne khnang ba ka nom sma utung padeng ta ha ba fidon ya ka melo nganget don sibun ki breu ki ba de ban sma utung re namar ba pi long ka melo ka jing em ga jong ki ka yai ne ba nganget lang ba ka jing em ga jong fi don sibun ki breu ki de ban sma utung ban yap no re leng ba ka jing shakri ga jong fi leng ba ka jing em ga jong fi leng ba ka ne ka nuksa ka ba pi ni shaka prathai deng ta baki breu kiyo jing pen em kiyo jing kermen batu nang san nang pule ka tin ka jong blai nang pulut por ba utrai bat nang ngap ye ka jing alap ye ka jing kai ba finang san ba finang ye san ro na ka sngi shaka sngi ba blai unang ai bor ya phi ba finang long gen kita ki ba kot shaka ta ka rinyang hadu kata ka jing dap pura ka jong Christ Jesus kan ba fin itu ye Christ hadu kata ka jing dap pura ba fin da mature ba fin da long rang ba ba hadu kata ka jing itu ka badap pura kan ya Christ mendai bu itu malum malai Christ ndai fin di itu pura ya Jesus Christ utrai nang kar khu ya phi hagani ka por man to nang long ma phiru kata ka melo nang yekit ma phi ne ka tin ka jong sem na mar u blai ula jet ya phi ba fin long ki nong ra ye ne ka khubor ba bha tin ka jong blai ka kren ya kata ba kita ki ba start bat ye kita ken ki ba penwan shibon Syaka hima ka jong blai ban pen kala ka bambot kin teng shan kin gum kata ka jing shai bu kum ki klor ken ha ka sahit beneng ong ka kitab Daniel nong ka ba khat ar ka khot ka balai finang ye teng shan kum ki klor ha beneng namar ba pi pen kala bon ye ki men sim syaka hima ka jong blai nang ye shakri nang ye ne wat ju that wat ju man that mar new blai ba pi shakri u de blai bam ju samthia bam ju yo thia de ma u ba pen chai bor fi de ma u ba hikai ya fi ba de ma u kai mo nang pen dap fi da ka bor to long ma pi kita kin kino kitin sim nai long ga jing ubi ga jong Chris sma ubi man laga sngi da ga jing ubi utrai long ki bri ke badap da ga jing e ka pen sma ubi ta deng ta ka abrang e fi la da fidon ni ki sap la da fidon ni ki talent la da fidon lu ki jing la baro henry la fimdon ya ka jing e ka long thik kum ba khin chublai ka ong kum uta ukhiu uba thli uba sawa kedong bat kata ka shakuriau ka bariu shau kam dan jing mut ba fin shakriu tra la fimdon ni ka jing e ken nagaman tarai bat nagaman ta kita ki men sim ki ba kodor to ai ba fin long ki bari ki sma ubi da ga jing et ki jong Chris ba deng ta fin long ru kita ki ba kit lengkor lang ba utrai ki ba partner ba utrai kitip na mi ka ne ka ba ngaju sngongu yo blai bo blai ha ga jing shala da ule hi ma ula ban le ban pen kala ye ki breu u blai ula ban le shibun ki e la da man ban le un le ba renga sngongu yo blai bu a ngi ya ka benta ya ka bangin ya trailem bat u ba ka ta long wong yangi khilet yalap ya ka gospel segi ben reu baro kata ga de ka kamram ga jungi ban yalap lamba ga tin lamba ga jing im ga jungi ya ka gospel bal ga jing kala ka bombor ka dei ka bo bleun le ta dei tanga sngongo ho ngi la bet na ga por shi ka por ga tin ga jong ble ngi la ai na ga sngi shi ga sngi nga sngongo bo de ble ken u bi atrelem bat ngi atrelem bat u ble bo ble u pendap ya kata mar ka jing pen man bon ka jing pen kala bar ka jing kta ka jing pen kedo ka de ka jong blai ma ka sngongo yu trai bu khat ya phiru ban ya partner lang bat u hang ne ka kam jong ka jing lap ya ka gospel ba pin ang long ha ki shinong ki thau ka jong fi fin long ka jing shai ha ka ying ka sam ka jong fi fin ang long ka ka ta ka daw jong ka jing ka khu ya ki ba bon ki men sim wat ai ba ki bru ha ba ki pet ya fi kin pen ran khmut ki bru ki pet ya fi kin du men sim
pun Gibril kim tre ban long Kristan, kim tre ban bot yu Jisu namar habaki iya kita ki bakam yeli baki long ki Kristan, ka jing em joki kam ye deidor, ka jing em ka jongki kam long ka ba internet baka penduk mensim yaki wei ban wan shu Jesus Christ. Tadeng tala fi long kum ta, ai no ba pin kalan na do menta, baki Gibril kinum yo daw, baki Gibril kinum yo ya kanu ka jing kren. Nambala ki kren ya fi ki kren ya uta ken yo ba pipi ngai, ya uta ken yo ba pipi shakri. Wat ai bo Jisu le ran leng ba ka jing em ka jong fi nei to ai bo Jisu on yo ya ka jing penan borom leng ba ka jing em ka jong fi to ai ba ka jing ba habriu Jisu kana itang shan ya ka jing em ka jong fi man la ka sngi ngan dwai ka ne ka pon nam ta jong fi sa si sen ga da sngongo ya pi ba fi lai kala ka ba mut shisha nga sngongo ba pi la pediang yo Jesus Christ nga sngongo ba pi la long ka daw jong ka jing kar khu ba ka shinong ka thaw ka yo i ya ka ta ka jing kala ka jong fi ba tunang ya da ka bor utrai nang pencet bor fi utrai unang alam fi bat unang pensle fi da umen sim ba khoi ba finang la ban long ka daw ka jing ka khoi ki ma ka jong lengin ne dwai ha ne ka por ka menta trai ne ka por menta ngadap da ka jing songo ka ba kraw ya kini ki men sim ki ba kodor ablai ya ka ba memela kta ya ka ba memela pen im ya ka ba memela khat ya ka ba me pen don kam ya ki ru ablai ngada dwai ki ko kan ra trai wei pi wei ka snam jame nang tap ki umen sim jame unang dap ko trai ni ki khon ki jame kinang ya ko trai na ka bor ka bor kin long khia aga men sim kin long khia aga do kin long khia aga jingmut ke jongki man la ga sngi kin long kita kin long job ki jong me ko trai ngada dwai kinang ya ko kan ra trai ban long ka daw jong ka jing ker khu menang pen roy ki menang pen man bhai ki ko trai ban kinang long ru ki ba sei so haga jing im ga jongki man la ga sngi kinang sei ya kita ki so ki jong men sim hala ga sngi ngada dwai ko kan rat leng baga jing im ga jongki kan pen kalai ka shnong kan pen kalai ka yeng ka sam kan pen kalai ka ni ka ri ga jongi trai ngatip baga don ka bor ha ka kerteng ga jong Jisu bat ka gospel ka don ka bor trai ngatip ha baki don ya me ko trai ki don ya ka bor baki don ru ya ka ta ka jing pen sle bat ya ka ta ki ikhtiar ya ka ma ai ki menai pen sle menai pen dap ki da ka bor ikhtiar ga jong me baki trai ki no long ka daw ga jing ka khu hallelujah trai ki nang ya trai na ka bor bat trai ka don jongki kan long ka dap da ka jing suk da ka jing kemen pen dap iki da ka jing start play ga jong me adwai nga kerku kini baro ko trai ki balak la ka bumut baki balong ga jing kerku ha ka tengga jong Jisu amen pada amen trai nang kerku ya fi utrai unang benan kam ya ka jing em ga jong fi ba ngai utrai unang pen khia fi halaka sngi unang ai ka ta ka jing ko jing khia ba ka jaman sim ha ka ta ka ba ken jado ba ka jing mut ga jong fi ru pin long khia finang chakri utrai da ka bor ku bless you bon ngin se ken do pat blai nang kerku amen